Ka sngi Saitjaiñ kaba dei ka sngi jong ka thied ka pet u khun bynriew kaba ju leh barabor ban siew ban tda hapoh Ïewduh, khamtam ka jingthied ïa ki marbam kiba kynthup naduh ka doh, ki jhur bad kiwei kiwei. Hynrei na pdeng kitei ki basa baroh ki kham long shngaiñ bad snem bha ha ka jingïathied ïasiew. Bad kawei ka basa kaba la tip ka basa dohkha, mynta ka dei ka sngi Saitjaiñ, ka long kaba kynjah jar jar bad kylluid ki lynti ïaid. Namar bun tylli ki dukan dohkha kiba khang khyrdep namar bym ïoh ïa ki dohkha ban die. Ki don tang katto katne eh ki nongdie dohkha kiba die ki dohkha lokal kiba wanrah na Ri Bhoi bad na jylla Assam ki bym khlem la don kata ka dawai formalin. La sakhi ba ki mahajon dohkha, ki nongot dohkha ki bym ïoh dohkha ban die ki la shu pynlut por ïa lade ban pynbyrngia da kaba peit ne lehkai mobile ne ban pynlut ka por ban pule ïa ki kot khubor bad khamtam eh ka jingïabang nia ïa ki khana ha la ki jong ki nia para nongdie dohkha. Kum ban kdew ka jingkyrduh dohkha ka long hadien ba ka Commissioner of Food Safety ka sorkar jylla ka la khang 15 sngi ban shim ïa ki dohkha nabar jylla namar ka jingshem ba ki dohkha ki dei kiba la inject ïa ka dawai formalin. Ka don hi na wei na wei ruh na jaka, ka don tang na Assam. Assam. Na Kolkata, Morigaon, Nagaon, Jagiroad. Ki jaka. Ym don tam hi ban poi na kine ki jaka. Kine ki local. Dei, ïa ka mynta hi dei kine ki ïong ni baroh ki nang ap na dei ka mar kan poi shibit. Dei kat ka jingïoh jingtip jong ngi ruh kaba ka mar ban poi shibit kam dei kaba la pahuh kata kata. Dei ka dei beit tang kaba ngin ïa ïoh markat tang ma shu ïa die hi malu mala. Dei kam da don hi dei ba jingpahuh kaba dohkha ruh kata na dei ka dei ruh kat ka por hi ka jong ka season kaba duna mar mynta. Ïa kaba dang poi tang shi jaka, ar jaka dang poi, dang wan poi na. Kawei dei nangtei na Betapara, kawei dei nangtei na Barpeta. Kita ar jaka ba la dep poi. Ba mane mynstep. Kam pahuh ka. Kam pahuh. Ka duna bha. Na blei ma mynta kam dei da poi. Ka duna palat. Ka dohkha ïa kane ka kha local te kumba ngi la ïoh mynnin ka jingtip na ADC. Ba ïoh kane ka kha local te ngi la dep ban verify ba ka long safety namar ka paidbah ba kin bam. Tang kyntu ïa ki paidbah ba kin ym long khonñoh mynsiem ban bam ïa kane ka dohkha. Ka kha local kane ka kha rit. Kine ki kha ba local ki lah ban bam beit, na dei ki dei kiba safe. Ki dei kiba la dep ban. Ki kynna da i DC. DC. Na Bhoi ne na ïa. Na Bhoi ne. Mynta si kita poi ïa na Assam. Kita da kim don kita eh dai. Ka long kumno ka ïoh mynta? Ka long kumno peit dang die mynta. Hari ni. Peit pat shibit ka jingmut. Ka long kumno, wan, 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 ka dor ka la dang tip ka. Ka pher kumno ka dor lokal bad na ki jylla? Wah. Lokal ka rem ni ke. Ka ïoh ban die 200 ne 250 eh. Ka hap die peit 300 ni. Ni ba sa iti tang 150, 200. Ka hap die para ajak ka dohkha, ka la bun demand ini. Wat sbit jimit ka la bun. Kim da bun, kim da bun eh. Ba ka slap si ka dohkha. Ïoh ire, ba ka tang ïoh dohkha ire, ïoh ire. Ba ka slap. Kumno lada ap tang ka dohkha lokal, lah ban ym ïoh bam dohkha shuh. Lada ap tang dohkha lokal, lah ym ïoh bam dohkha shuh. Paidbah. na ka ïing ba leh kane sha la ïa. Ba bam paidbah. Kane kiba la don kiba bam la, tang ïa ki ka shi kwai kane.